kendiat ak bede bat ka labor kini lada pi kenmau kini kendiat benai ki bladep bang la statement bang session mi review man ka lai benai na ki labor inspector chung district di baper ka baga ngila ai ki ka direction bakin let bakin conduct checks haman ki district ke bamaki ki don bat nakaliang ka jonga ngan session mi review man ka lai benai te kidang yat kita ki checks ki ba kidang let ki labor inspector ban dipen te ka ju ka por ngatrai kini kindiat sengi pi bakidon ki breu ki basim ki bale iknu no kam ka bom de ba ka jinglet kenra ka jinglit pet jong ki NGOs ki lab bagadon katu kat ni ki banjela badon ni kata ka labor license ka bom de lene ka bagala issue na po ka labor department habai de berkata ka benta na kaliang ka jonga mensingi thode ngal ayo ya ka bangan sim ya ka review meeting na po ka labor department ban ngilap ban ngisem ba kam sim la don kanu na ka labor department ya ka bangin ai kum kata te ka jinglap ka jungi ka long ba don le si ki briu ki ba la le kanu kam ka bom de tinggal sim ya kada mensingi thode bangala ong ki officer bangi di ban file da ka case bat utau ubriu uba pendon kam bakla lane kata beliau ki pendon kam bakla ya kini ke ibaro ki di ban syakem bat ki di ban jubab habwe de bat kata ka benta tena kaliang ka jungi kum ka department kum ngong ipi nimdon kenu ru ya ka bangila le kum kata bat bangin compromise ya ka safety jong ka state hi barokwe